Kestep kebesuk kebakemen yafi barok ki heb ki berit. But ki bepet ya kani ka programs jong jeseng kena balang nong thamai ha ka YouTube edition. But mentangin ya sedang ya kani ka programs jong ki kena da ka bangin khot ning kong ya I lam dame ya u sing sim ban pulien aka ktien ka jong ublay. But hadian kata ngin yo ya ka special number na I dame one chwas imli but na I meba hi simais im kini kide ki heb kibaret ki jongi bakin ai ya kani ka special number ha kani ka step ka ba menta ngan pulien na ka gospel jong yo ones de nong ka bakat san de khot ka bakat ar kani ka long ka hukum jonga ba phinyai it pralokhi kumbang ala iet yapi. Shwa bangan dway ngan pulien na kaktin ublay. Ka gospel, yu honest kal nong kapalay kadagkat bakat henryo. Na ba ublay ula it kata katay kapertay, kat ba ula IT no, yaw kon wala kamarway. Ba u ru ubanget hau, on jotsyo. Henry, unyok ka jeng bam jukut. Tungnya dway. Kokpa chungi upa hamneng ngi ai ngo ya me namar ka jing dan rengkat jing ya lam ba jing suma jong me yangi to dan rengkat pat ngi ha kan ni ka jing sakri jong ya me nado ka jing pulis dang ba jing duai ka jing rai but I must I ban ai ka khubo na ka tin ublai to pelai ngi na ka ni ka klam COVID-19 tu penkia ayak ki breu baro ki bayo ayak kan nikal jingpang to dan rengkat bat ki frontliners ki doctor ki nurse bat ki we ki breu ki bahab le chakmat ban yakhon bat kan nikal jingpang to ya lam bat ai jing start ya ki nong ya lam jongi ba ken la wan pin biang ya ki jing dan kam baro ngi duai ruba men yarap yang I banlong ki kena ki ba it bat chakriya me ki ba tips ni ki ba kok ngo bat ki ba it ba shakting ya me ngapan kene paro ha kerteng uji sukras amen. You're the God of His city, you're the King of His people, you're the Lord of His nation. You are. You're the light in this darkness, you're the hope to the hopeless, you're the peace to the restless. You are. There is no one like our God. There is no one like our God. Greater things have yet to come, greater things are still to be done in this city. Greater things have yet to come, greater things are still to be done in this city. You're the God of His city, you're the King of His people, you're the Lord of His nation. You are. You're the light in this darkness, you're the hope to the hopeless, you're the peace to the restless. You are. There is no one like our God. There is no one like our God. Greater things are yet to come, greater things are still to be done in this city.
Jaket teng jong jeng rai kade Yesus Kristus uit yanga. Yesus Kristus uit yanga. Naka Bible ngatebha ki barut ki long jong u laki telat u klan ma u hot u yanga hot u yanga hot u yanga ka Bible hi ka ong hot u yanga hot u yanga hot u yanga ka Bible hi ka ong naka benta jong ublay amen. Ngin yo ya ka jing yarwai lang ka jing ruai ka badai u Jesus Christ u yanga. Jesus Christ yanga uraya paring pona gerap ponen uraple bangin yo bandung manyi on yanga on yanga on yanga ka Bible hi ka ong Jesus Christ yanga unlong lok yanga unda lada ngaya ya u haboneng ngayo syong du on yanga on yanga on yanga ka Bible hi ka ong Tangin yo ya ka jing ya thu khana lani ka jing kren shaphang ka ktien ka jong ublay ka ba ngin ya sam bat ngin ya penne jing mut bha ha ka ne ka step kum ki hap ki beren bat ngis ngo badai ngo ya ublay namar ba ublay ula ayangi ya ka ne ka lat na ka wei ka sande sha ka wei pat ka sande ka bangi yo ban ya kren lani ban yai pen kan mau yangi kham tham ki hap ki beret apo ki yeng ki sem ki jong ping ai kublay ba pi pet man la ka sande bat ya ki kmi ki kpar kum jo bat ki bayang hasem ru baro ki badon ha ki yeng ki jong pi ba pi ya pet ya ka ne ka programs jong ki khna bat ngis ngo ban ai ngo yo blay ba ublay ula ai ru ka jing start ha ki brew ki bangi ngila lemba na ka ne ka online ka ba ngi yo ban pet lani ban pen kan mau pi ki hap ki beret om tangi ki hap yang ngi ki balasan ki balarang baru namar bangim yo shu ban kiu sha ka yeng ka ba kentang ka jong ublay la bun bun kini ki benai na ki daw jong kini ki jingpang lani ki khlam ha ka ne ka por bat ka ne ka kendiat banai kendiat singi henre ngi sngo barai ngo yo ublay namar ba ublay ula ai ka jing start hangi ki khun jong u but mintangin ya yait no shaprang ya kani ka jing ya na keren ka jungi shaphang ya kini ki hap ki beret bakin sha skor but bakin sngam bangin ya pule na ka tien ka jong ublay ka bangila ban shem na ka gospel ka jong uyones ka lanong ka balay ka dekhot ka bakat en real sngap ha ki hap ki beret baro na ba ublay ula i kata kata ya ka perthai kat ba ula ai tino ya lau khun balakha marway ba u ru ubanget ha u onom jotshu henry unyo ya ka jing im bom chukut ngin let hau blay ha ka jing dwai ha ka ni ka por
ku blei ku pa jingi ba benangi so benangu me ku kanat bein hakani ka por bakani ka klip mat jong kani ka stem ngi dwai ku jisu bein ba memen ai bor yangi kum ki khun ki jong me ku trai bein larangi myo ban kiu shka yeng ka jong me handai ma ai pat yangi kani ka lat ban yai pen kan mau yangi ku trai ban puli ka ktien ka jong me ba ka jing e ka jong me ka bangim la ban piang ba ngim la ku trai kana ban batai kan nom dan ku jisu bein ka ba bang lait na ka ktien ka jong me ka jing e ka jong me ka bom la ban ong ka jing e ki jong me kat ki du riau ki bala shilai ku jisu ko dor gar khulang yangi ku ken ran be gar khulem ni ki we baro ko trai kana ki bio sngo ba ki basngap ik ktien ki jong me ku jisu be yai gar khui ki na ka por shi ka por bangi da dwai gar pang ru kan ran ba ko dor ka ni ka khlam ka ba wan sho ha ka ni ka sla kan dau ka jong i ko trai kana ngi dwai bangi ai ti ha me ko trai be ba men palai shiliang ku jisu ba ko dor ka ni ka jing pang jing shi tam baro ko trai ngi dwai bangi bo ti ha me ku jisu be na ban ta yeng kasem ki jongi tu ki para bangai ki beit ki jongi bar ki para lo ki beit ki jongi ko trai kanat me tep taka kerteng me tep ko trai kanat khamba ko jisu ba ko dor kenedal ka jong ka sang ti play badon bor ka jong me ko trai beit hagi yeng ki sem ki jong ki ko kanat ba ko don ba ki ken do ye kani ka jing pang jing chi tom ko jisu beit men pen do pendam sendan ko trai beit ngi doai ko jisu ba ko don ye ki nurse ki doctor ngi doai ko trai beit ye ki police department ko jisu beit ki don shibon ba ki kam ki jong ki ba ki dei ban pet ko trai han rengi ai ngo ye me ko jisu beit badan kom ma ki ko trai ki la ban ya da yang i ko jisu beit yai ai ki ka met ka pokoi be kya ai ro ye ki pen kop ye ki da ko por ka jing sngauren pen kop ye ki ka jing stan ka bereu belai ha ki ko jisu beit ye ba ki la ban ya rap ye ki we pa ko trai beit dan rengkat lembat ngi ha ka ni ka sngi ko jisu ba ko dor is nei men kar khu yang i we bi we ngispan ni kani hagar teng jong me Jisu Kristus bana Nazaret menta bala kata shibom jikudru amen to menta pan ngin poino shakani ka jing ye thu khana shaphang ka jing in but sai shi sien ngin ya le chingmut lani ngin ya puson lang bat ki hep ki beret ki bedon hayeng but manu ki bala ban sngap ye ka hang ni shaphang jong ka gospel ke jong Yohanes ngan chulam prangika ngite baro ba Yohanes udai ukhon jong usabdi bat ka solami bat ngi yai ken mau ba shaphang ka kani ka gospel ke jong Yohanes udai uwe na ki khat angut ki sanran jong u Jisu bat kani ka mi ke jing kali hang ni ladangi kali ka ka jing in kum ki hep ki beret ladangi kali ka ka jing in ka long ka ba ngi dei bane it shipara bat ngi dei bane it ru shiparalok kham tam ki khna bat ki hep ki beret pia lek school pia don bat ki paralok ki jong pia it ba bat ki pia shong lang ha ka jo ka das pia pan lang ki pencil pia sam lang ki jing bam ki defense ki jong kata ka dei ka jing it paralok friendship nang tapat ka jing it ka wan pat bangi dei ban it ru ya ki kme gikpa bat kumta habangi puli bat ngi pusan bahai kani ka gospel ke jong u Yohanes kalenong ka balai ke dekat ka bakhat riu ka ba u ong naba u blei ulai e kata ka perthai bat hang ni ngin phia e ka jing it ka jong u Jisu yangi ka jing it ka jong u Jisu yangi ngi yo i hang ne ba u Jisu u shong ha kani ha ba u dang don ha kani ka perthai bat pin ban u don la ka jong ka mission ngi yo i bangin pet ya ka dur hang ne u Jisu u yeng hang ne ha pedeng ki pait ba u Jisu u yalam bat u hikai bat u seneng bat u kentu ya ki pait ba bat nang tapat kumno ngin ong ba ngi long ki khun ki jong u bangin im kum ki khun ki jong u blai ngi yo iru ikakamba ka ba u Jisu ulapan koi ya ki papang bat ulapan Pedro ya ki tu ki briu ki ba mala piken mau ubat timayas ki hep ki beret ngi shei dan ba ka Sunday school brosh kata ngi shei yo Sunday school ngi shei batai ba shapang ubat timayas uba mala bat don ru ubat ko anrei u Jisu ong wan hanga ngan pen koi lani ngan pen khia ya phi bat kumta dei nakata kadaw u Jisu kat bau dang don hakani ka sla perthai u don commission ka bakrau bat u Jisu shem la shong thai
ulat ai shibon ba hangi kum ki khon ki jong u ki bangingi kam kenti yaladi u Jisu day nakatakadaw ka ba uong yangi banga id yapi ngan pen koit bat ngan pen ya yau bat ko bat ngan pen pedru yau ba matla bat kumta ngin ya pet ban saya kania ka we pat ka jing it ka kata ka jing it jong u Jisu kam tam ya pi ki khon hab stanat ne kam tam ya pi ki khon hab lada pilaban pen hakani ka durangan pen EP kadai lada dan menu kini ki khon hab ki beret ki bapis ngau tenat bah ban pekot dur ki don shibun bah ki dur pila ban wat na ki pila ban gagel lika nang ta pada pila ban puliru haka ketien ka jong ublay pila ban syem na ulukas kala nong ka bakhat pra ka dakot ka ba khat san hadu khat nyo kapin ken mau yang ikum ni kisenran jong u Jisu kem ngau tenat bagi kena ki long ki bakong san ba it's very important pikin mau na em ki heb ki beren ya ka jing perkhat lani ya ka jing pendik ya u Jisu manukum tu ba pendik ya u Jisu pikin mau na em ki day ki senran Day, bat kumta lada pipet hakane kadur pinya isi bon bahagi kena kibawan bat u Jisu ule kumno u Jisu ong kumno kumtu iki kena u Jisu ong wan chane wan ngapet yang sngo bah kam tam yaki kena sya yaki kena bakin wan hanga u Jisu ong kumta Day namar balay namar ba u Jisu bat balay nga ong epi manu ba pendik u Jisu ngan batay epi ki day kisenran bat u Jisu ulamay ro i kisenran om juday ban pendik lani banwan pen hakapor ba u Jisu udang perkhat bah kumno ban ya selok kumno ban ai kata ka jing iki have ki bered kumno ban ai kata ka jing kemen ka jing pen so bah iki namar balay Kidon na padang kini kisenran pada ki pendik u Jisu ulamai kisenran ti la ong hang ni ba u Jisu kam tam ya ki heb ki beret namar ba u Jisu ong ba ki lok ki besngur bat ki lok ki ba jonga wan hajan jonga hasenda jonga long ka hima ka jong me baka beneng ka long jong kini ki hem ki beret ka don ka cakai ki heb ki beret ha beneng ki don ki khlung ki ba ngi sngo tenat baha ban ong ba ngiyai perkhat baha ba ngiyai puson baha shaphang kani ka jing ka jong ki om day tang u Jisu handrai bat ki kme ki paru ki baha ya ki heb ki beret bat mangi baro ki bahe ki balasan ki bala kamrang ba baha ki baro ngi don ki khlung hayeng bat ngi sai so tenat baha ban ong ali hang ni wan hang ni ngi khot bai ki khlung ngi ong pi kan no ya nga si ong baha kum ta ka dei isi ong idani be have iberet ibedang ong nga ya pi tang shi pau lani nga ya pi 100% lani nga ya pi ke pen ken nga ya pi tang katu ki dum ong kan ni namar balay kata ka jing ka jongki ka bala shlay nadu ka mensiam ka jing ka ba ka jing ka jong u Jisu ka bangi nom la ban kot om dan bayo jing da ka way pat ka jing kumba ngingiyo na u Jisu bat mentang ni pat ngin pet syakani ka way pat ka benta ka bangin penkut no kalong ha kani ka benta pat ngi ka jing ka jong u Jisu ka bangi shaken mau ba ka day ha ka sngi Good Friday kasi ka jing syayap ka jong u Jisu ngi pet ha kani ka dur u Jisu la syayap halor ka ding pena ban sa ha ka ding pena ka jong u bat nang ta pade kini kila penshitom u Jisu bat u Jisu la ong ba nga kata
kata ya ka perthai habangi pulie bangi perkhat bahaya ketu ka gospel ke jong uyo andes bat ba omdan mano ubajat hakmat ke jong u Jisu baro ngila le pom bat ngila du le no henry u Jisu u ong kumnu ngan ai tino ublei u ong ngan ai tino yala ukun ubakraw ba ka jong ublay hangno ki hep ki beret hangilang baro om tho tangi ki beret henrei ublay ya ki balahe ki balarang ba ki balasanru bat na katakadaw ngi ong ba om don bala banle yaka tangda ka jingpen im lani tangda ka jingit ka ba ublay ayangi Henry hakani kapor pat ngin ublay omba uit tangengi Henry wat yaki simru padi semi beret tameru pini kidon kidur isemi beret bah kidon kidur hilaban i semi beret ibahe kisentiu kijing thong ki ba itanat bah kitaru kidei kijing it ki ba ublay uit bat uhikai yangi bangi dei banlong ki ba nang ban it wat ya kini ki jing thong jing tem ki ba itanat ki ba ublay u ai hangi bat ngin poi no ya kani syaka ba ngin ya penkut no bat kani ka jing penkut hang ni ka long ba pila kan mau ya katu ke bangi ya le chakman ka bangi ong ba ka gospel ka jong uyo anes ngi pule ka lanong ka ba lai ka khot ka ba khan riu ngi ya tip ba baro na du ki besan na du ki baret ngi sya ya pule lendet ba ya ka bat ba ha kan dia pada ngin ya pet ya ka kumno bangin ngi ka baning kong ka long ka jing it ka jong u Jisu yangi ka mod ki pait ba ki ba he ki besan baro bat ka ba ar pada u Jisu u kam it gerpang ya ka jing it ka jong u ya ki khana kham tam ya ki khun hem bat ka balai pada ka jing it ka jong u Jisu ka long ka ba kumno ka mod ya ki sentiu ki skut ya ki ni ki sem ki beret ya ki jing thau ki jong u ki long ki ba kraw ba ha bat ngin ya pengkut ya ka da ka bangi yai pen kan mau ka ba ong hangi ya kani ki kentien bat dah kan di kalan bom cukut kani pat kum ki hep ki barit ngin ya long lang ka we ublay ulapen pau ya kata ka jing in jong ni te kum ta ukwa yangi bangin nget tang hau bat dai tang mau ubalong ublay jongi ubadai tang mau ubala ban pen em yangi bat kumta ki hep ki beret ngayai pen kan mau pi ban ba ublay u it yangi hado kata-kata tidai na kata-kadaw ba uyai pen biang yangi bat uyai pendon kam yangi ngiken mauru ba ki kme ki kpa ki long ki blay jongi kamut ki blay kamut ki kme ki kpa ki don lang bat ngi kene kasla kandong ngi kendo bat ki miet la bat step ngi don kam ki bat kumta ngi dai ban ko ngo ya ki ban sngap ya ka jing hikai bat ya ka jing sneng jing kentu jongi bat da ka bangayai pen kan mau ya pi ki hep ki beret ya ka ni ka dekat bangi shat ya pulie baha ha ki yeng ki sem ki jongi bat nga longkum ka ki homework lani ki jing persyang ki jong pi ya ki yeng ki sem ban kan mau ru ki hep ki beret ban pulie ka ni ka tien ki jong ublay ha ka dekat ka ba haka shiti jong ki Ephesus kalenong ka ban riu ka dekat ka ba iway hadu lai bat kumtangi kani ka dei ka jing hikai ka jongi ha kani ka step ka ba pins ko tho ba shaphang ka jing it ka jong u Jisu hatu kani ka jing ya kren nani ka jing ya thu khana kani ka step shaphang ka jing it pila ban kali phin ong mes kai kata ka jing it ka ba hadu kata ngan ong baka jing it jong u Jisu ngi
ngin nomla ban batai bat om dan kentien cho da ka weiru namar ba jisu ula ya kani ka perthai ka jongi bat ha kani ka por ba kani ka khlemat ka jongi ha kum kini ki por lem da dei ka jing ke jong ublei ngin nomla ban long kum ni kum bang ngi long baro ki briu baro mangingi ya pertai ka jing ke jong jisu ba unwan hangi ba un pelat ru yangi ya kani ka jing pang jong kani ka khlam bat ha shwa bangi lakut ya kani ka jing ya thu khana kani ka step shapang ka jing na manta ki hep ki beren phinge bat phi shania bat phi dwai hau blai ba ublai unai ka jing ye phi bat da phin ong ba phila ban chuba ru haladi ba kani ka jing kali jung kan mi ublai uet hado kat no singi ki don ki hep ki beren ki bakali mes ngadang hi kai sunday school ki baro shkata mes ublai uet hado kat no singi ngau ublai uet yangi hado kasngi ka banginom dan chuk kani kasla kandong nginom la shuban karan yeno yenoru hado bangin dapoi shabneng kata kani ka jing ke jong ujisu bat kannom don ka minute ka second lani ka karta ka bangila ban nyow ya ka jing ka jong ujisu bat hakani ka por mentang ngin ya penkut no ika bat ngin ya sengap shwa ya kini ki homework ki baki miss yung pi man la katayo ki shi ai pi ki assignment de phila yo eka but nga karpat ru ye pi ki hep ki beret aki yeng ki sem ki jong pi phila ban pet ya kani ka kadur ngin ya ai pi kani ka homework lani ka assignment ba phin tho eka kani nga la ai pi kani ka dur pet bha eka God so loved the world that he gave his son and only son pila ban pet yaka ni but pila ban draw yaka ka balong very simple ka basuk bahai ni jing draw yaka but da pila dep draw sa irong sa colors bahai ka but sa submit yaka sa shandur kum tu kum baki miss kila batai phi naka wei ka tayo sha ka wei ka tayo but number ba phin submit hai pastor kalong khandai inyo sao in riu san pra ar khandai ar nga thrai baro ki hep ki beret kila sngo thu ba shapang kani ke jingi thu khana bat phila sngo tanat ba shapang ke jing ki jong ujisu bat phi pedrui ke tu ka dor bat phi sa draw bat phi sa pusan bahaya ka bat menta pat ngin poino shaka bawai but haswa bangin poi siya kabaway nga kwa ban ong yipi ki hep ki beren bangi siya ya puli lendet ikatu ka Bible nakaktin ka jong ublay nga kwa ban ong yipi bangin ya puli lang yaka na Yohanes kalenong kaba khatsan kat khot kaba khat ar kaba ong kumni ngin ya le kat pala bangin ya puli lendet lang kani kalong ka hukum jonga ba phin ya it parlok hi komba nga la it yapi tingin ya ong lang sai sisin ki hep ki beret sa penbuat lang hayeng Yohanes lenong khatsan kat khot ka ba khat ar kani kalong ka hukum jonga ba phin ya it parlok hi komba nga la it yapi tingin ya le kat bala ban ya puli lendat ya kaktiin ke jong ublay ban ngin poi no menta sya ka bangin ya ai kublay ya kini ki hep ki beret ki be ye ki jongi ya kini ki ba ai ya ka jing pulis dang bat duai I ai ban man baha khariyam ibala puliru ya kaktiin ke jong ublay na Yohanes kalenong ka balay ke khot ka bakhan riu bat kumtaru ublay nang yai kerkhu I ai ban man baha khariyam ba ublay nang yai don ringkat bat I bat kumta ublay unyai kerkhu I ha ka jinglong khanna ka jong I but nga ai kublay ru ya ini I hep ki beret bro arngot ki ba ai kani ka special number ha kani ka stamp I dame one chwas imli but I me ba ai hi simais im ublay undan rengkat but kini ki hep ki beret kinang yaisan ha ka jing I ki jong ki ya ublay bangi duai kerpang ru ki kimi ki pa ki bala penhe pensan ki bar ki bala hikai ki bakin I yame ublay ubadon bor but hang tapat ngin yo ruban bat nga ai kublay ru yaki
pastor ki bala ai ka ni ka benta bangin yo ban ya sam lang ka ktien ka jong ublay ha ka ni ka stem ban ngi ai ngo ru ya baro ki bala ban penbiang ya ka ni ka kor ka bor ya ka ni ka benta ka bangila ban yo ipat ya ka ni ka programs ka jong i kom ki khna ki happy bread na ka wei ka tiyo sha ka wei ka tiyo ban ngi ai ngo ya ki ni baro ban ngi da duai kerpang ru yaki ba ublay un ai haki ka jing start bat ka jing shempang bat ka jing sngoret ru yaki bat ublay un nang yai kerkhu yaki da ka jing don rengkat lem bat ki bat haswa bangin yai bangin kerkhu penuai bangan ai ka jing kerkhu penuai nga khot sai sien pat ya ilam dame ya using siem ba in ya lam yangi ya ka jing duai utrai tung ya duai lang guk pa jungi ubah habneng long bakoi kerteng jong me wan ka hima jong me long kamon jong me ha ka khndo bat ka beneng to ai yangi ki jing bam jungi hala ka sngi to map ru ya ki rengkang jungi ko bangi map i bale asneu yangi to wat ya lam shiki jing pinshai ru Hmri sumar yangi ne ka basneu namar ka jong me ka hima bat ka bor bat ka buram ru halar ta amen kublay ko pa jungi ubab neng bangi song bar ai ngu eme ko try ba mela don ringkat lembat ngi tu ai ro ba ke jing ai a ke jong ublay ko pa ke jing eat ba ke jong u ke jing yeslok ki riu ngei satlak jong ke ni ka parthei ke nang ei song sa ringkat bat ki bat me long ublay hashwa ke jing im ke jong e jong ni baro ko try kan rat kerkhu yangi ku jisu i pan ye kan ya kerteng ke bim ba dan bor ke chome men ta ba hala kata shubam chukut ro amen